Uba Richardson Siang Shai, Uwe ni kinawar RTI, uba na East Jaintil District, benta ka singi ulalit banjurip, ya ka jing pelong exam na ka benta ka post medical officer homeopathy, bala pelong, ha Jaintia Eastern College Clearian, bat kani ka jing le jong u, kalong ban penti kana, baka jing pelong exam, ka District Selection Committee DSC, kalong ka bayay pe yadvinti, bat ka baha karukam bakoy basuba. Utai urang ba ulalit jingo habaro artli ki hall ba pelong exam bat uloang ba yamenta hiu yo I ba karu kompanya ya ka exam kabiang bat ula kenturu ya ki invigilators ba num ai lat ya ki candidates ba kin le thok da kanu kanu karukam bat ongru ba dalile ru unum ai lat ya ka district selection committee DSC lani ya ki tenat sarkar ba kin shule kat ba ki man ha kabaya day bat ka thungkam thungjam hapo ka district. Ulakan turu yaki para do prasnam ki ba na po ka district kamtam mi ki samla ki ba apply yaki nuki nuki post bakin tre shitam bha khnang bakin la ban yo khet yu so lingba ka jingtre shitam jongki. Minta kasih Riu tarik Desember ajar pausan ngaku mu concern citizen apoka district ngadon minta me hajan tia Eastern College ka college ke baki penlong minta ya ka written test na minta ka post jong ka medical officer apoka district kani ka ka departmental recruitment te kajingwan cengah ni ka de minta ban penting kena ba kerkom kondak jongki kalong fair kalong mdon ki kino kilat ki ba ki candidates ki ba appear ya kani ka examination ki ba kin le thok lani kino ki benta ki ba unfair ka recruitment stage te kumagang yo I kalong kaya beji te ngala page la observe spot examination ro ko kajing yo I jonga menyamenta kalong biang hi te da kani nga kwa ban penpau sapi pai ba kan tama ka district jongi I sentia habe dai bat ka recruitment process hapo ka district jongi kuma pila yo I ka DSC ngala ya ki bentang ngidang apro ya ka stage ke bakin conduct no ya ka DSC examination nang ni seprang te wat ya ki departmental ro nganam ailat te kumkan ai mesin ki pi para do prasnam ki ba don ke benta ke ban apply kinu ki post apoka district nganam ailat re ban don kanu ke benta ke ban long unfair lani dikiwe ki benta ki ban keta ya ka recruitment stage te ki bok yang ya pi para do prasnam kam tam ki samla ban apply kam treshitom kenang bapin yo yuso lembaga jing treshitom jongpi